Kajinga tu kana sapang uwe ubriu belasya iben bat sakran ben Henry ki kam jong u ki long ki bakrau uvinut ula sapet kmat sniu haba usyong hakaling sun namar ki jan barim bat jot jong u kita ki briu ki badon hakaling sun ki perkat ba uvinut ulong ubriu ubaduk Henry enda ki latip ki lakendet barok kat ki badon hangta kim ban se kila ai ala kakti ban ai kuble ya u tungin ya pet kumno kata kasengi kalajia bat udai uei uta ubreu kene kadei hakaling sun kabami na Delhi sa Mumbai ha kata ka step ha kaling sun dap na kinonglek nongwan ki air hostess kila syong banyarap ya baro ha kata ka por lawan ubreu uba isngusi bat ya dei bat kiwei uni urang ba uladon kumbasan posnam kadur khmat kasentur kidon kilain na marba ularang ba bat kadur jong u kadap da kajing isngausi uni urang ba upong da kakut rong yong bat kasyot rong li uni ubreu ujrong bha karenyang uvinut ulasyong hakasit kanumbar kabakat nyaw hajan ka kerdop lingsun kawai ka breu kabasyong hajan jong u kapet ya u lakumba ka kenjing bat kelabo da karumal haka khmut jongka kawai ka air hostess ka bakertang ka mansi kapet ya u da kajing artatien bat kelawan ban ong excuse me sir ngan pet biang ya ka boarding pass jong phi uta urang ba breu uong da kajing khuj mansim hoot kalong hadien ba kala dapet kalek no bat ka klem kran ai uni urang ba breu upet tang sabar jong kajing khangit uyo i tang kilo uwei urang ba basyong hajan jong uvinut ulakhot ya ka air hostess bat ulaong madam I know yang nga da ka wei kasit ngasngeu kumba kawan kajing sma ayure na uni ubreu kamansi kalaong da ka basyai sar ngasngeu sun yapi Henry don sit shu kabalat pihak ban syong hangto utang ubreu ula dombha Henry ban se uhab ban syong lakasyong uvinut uklem kran ai watla ula yo sngew yakine ki pen sngap udon lakajong kajing mut ha kata kapor uwei ubreu ula ong hey vinut pile ayu hangne ngadei u ajai uvinut upai sha u bat upu samrekhi ya u ajai ula ong pidei utopar ha college Henry menta peja pi pong ki jan bajot bat syong ha economy class ngapat ngadei u CEO jong ka company bakrau ngayok jing siu pisa palat dakila ikentin jong u kilong kiba u vinut umsungu tenat ya u watla u dei makna uparalok Henry watla kataru u vinut usngap jar ong ai kaling sun kabakisyong kanok kansan lakumba kan hapno Henry kawei ka air hostess kala ai jing penbena bat kala ong don doktor na haling sun u pilot jongi udon hapadang ka jingpang uwei u doktor u basyong hakata kaling sun ulayang jot ban lej ai jing yarap ya u lej sya ka jaka badon u pilot bat hadin u doktor ulawan pat bat ula ong u pilot ulayo jingpang stroke bat la syu ban penyat ya kane kaling sun tibriu ai syu baro ki passenger ki badan hangta kila syong sngap jar namar ki don hasahit benang ke ka banjia ya ki mano ban ajing yarap bat lawan tap sakajing dum bat kene ka khubor kelapan kendet ya baro ka air hostess kala ong biang don mano bala ban penyat ya kane kaling sun kene ka jingjia kalong ka bakrau bat ngidon hapdang ka jingma ha kata kapor uvinut ulayang bat ulaong an persyang no manga kibreu kila kran banya kiong ubreu ubomjio i wat ya kalingsun Henry menta umut ban penyat ya kalingsun Henry kamansi watla kala artatin kala ong sar pitarai pila banyak kat ya kalingsun pihak ban perkat bha kat kini ki mensim bakordor ki don hangne
uvinut ula jubab ngala ban penya ca kaling sun si pos ne menshua ngala ban penya ca kaling sun bat menta ngan persang biang ka jingkran jong u kala penjenjar ya ki jingmu jing perkhat jong ki barro bat kat ki badan hangta barro kila ar tatin kumno ban laj im uvinut ulej ca kasit u pilot u bat ya ka headset bat ulakran Delhi Control ngadei u Kapten Vinod Sharma u pilot jongni ula khipang ni don kam ka jingira bakirki ban pensange ya ka lingsun uwei u pilot ula kendet ban nyok sngau ya kata ka kertang namar u Vinod ulong ubriu balapau ha ka pertai ban penyat ya ka lingsun ha ki por menshua ha ka porba u Vinod udang lai pusan snem ka arta ula penyat ya ka lingsun ha sahit benang haka porba jurslap ringkat ke jingdum bat ka leli basir khai uvinut ula plat im ya ki mensem makordor hadu lai spa khat arngut ki nonglait nongwan henry tangna ka jing bakla ka bakhandiat basniu ka system ula sha suspend no ban long pilot baro ki bakran ben bat ki ba iben ya u haba ki yo sngew ya u kum u riu kraw klas sngew ram kabriu ka basyong marjan bat u kabatap yala ka kmud da ka jain rumal kaladem ka kli sapo u ajairu ula supet ya u bat u sengap jar u vinut ula penya ca ka lingsun da ka jingla bat ka jing sngew scam ka lingsun kalayat bet bat labu ha ka jaka badai banbu baro kinong let kinong wan kila kemen bha namar kila poisuk poisan enda u vinut ulami na ka jaka syong kum u pilot kadur jong u keladap da ka jing kemen kinong let kinong wan baro kila yang bat ai kuble ya u ajai uwan mare hajan jong u vinut bat ula ong ya u vinut pidei u pilot bakraw shisha pidang long u topar kat hadu menta u vinut urki ya u bat ula ong om dei tang ka jing job henry dei banyo ka jing sanya halade uwei unong tray airline ulawan bat ula ong sar ngilapet ya ka jingle jong pi hakite lakas ka company ka sngukmen ba phila job bat minta ka khot biang ya pi u vinut ula ong phila shim ya ka kam jonga henry pin omla ban shim ya ka men sim jonga bat hakata ka por baro kinong lait nongwan kilayang bat brat sentiu ban ai buram ya u ubriu uba kila khot ubaduk henry menta ulong u hero jong ka sahit benang ka jing shisha ka long ka bor bat kasap kimpau hakijan henry hakadonut ka badon ka jingej halade ladap sutunat sngub halaj share bat subscribe ya ka channel